Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Kat bagi sngi jong ke election kilanang jan. Hne ka sngi ka shitarik urumpang. Sa weipat Kyrteng shimet uba Lambor Malniang ulawan men Thep Kyrteng banyak koni kini election syaka ying dor bar thawan na ka nongkram constituency. Ha ka jing kenduk bat kinong patai kubor hadien ka jing Thep Kyrteng ha phalau jong ka office u deputy commissioner East Khasi Hills Uniu Kyrteng ulapan pau ya ka jing kermen bu unjob ikni election da ka jing don lang kipat ba. Do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Independent candidate kadi hello jong kajing ya bishabha nakaliang jonga kat bat ki supporters namar ba bangi pej hagini ki sngi bat ki po ki baleno i ba ki party ki buantan ki kernum te de na takadaw so ba lasim nagarai bat ki nong kasyan bro ba nganile ko independent candidate. Well, confidence ka siyang haka surjong ki pajba ka confidence ka David ka service ka ba PI siya ki pajba jong constituency. Dengan juga berbor ba kajing don juga bat kipat ba apo konsulsi kamli syu tang hapor ba ngai le election badai na dugi po kiba mensua 20 years ka engagement juga kipat ba kay ne hadi ngi te ngashim ba karai kidi kipat ba higi banai. So I'm very much confident by God's blessing dan don ka jingkala ha kani ka sin ko pamenta bat ni wa bat kipat ba kiang nu pakanwan no ka jingkala tong du kalong ba banpet yaki healthcare banwanra yaki best quality hakabide bat ka jingkat jingkhia ban nang le shushu banwanra yaka education khamtam hakabide bat ki drop out number ba ngi i babun ki longyeng longsem ki budon hapo ki than ki jongi ki longyeng ki bun kimla ban support shu yala ki Khun ban pha support ki school the education kade kawai kamat kaba malabu akhmat health education nangta road connectivity nangta ka umbam umdi nama hagitan jungi ngibun ki atlong ki babha hinrai undan bakhmi yaka tikumta kini gidi ki topmost priority ki ba alasim ahmad.